relative hing le ke part strategy party rilum the omdebing shifting you tau nong wemo rain ni long aware with the fact lem paton kilat jingïada kum ka ILP pengla dawa kri bang no pat pentri kam ka lani ki wei pat ki an ki tikna ba yada ke kum ka jai mre ko ba yaida ya kene ka jai mre ko ni don ne ke ma phi ba ngin pentri kam ya kene ki railway line ka long session ka jin tai ko ya ka economy ten ring tan kam ya ka jing ta an kong ya ka jai mre ko ka khande ko sia yo mi sha klum phi ILP la long pa maka ka wei na ki jing i jumi na du masdang mo but ki sem phalang but baro ni political parties ki dei bala tang ya ka ne kala don du ma sun thu ba kala piang he bari da che me jumi nang ta pada ki sadon so ki wei ki an ki bale se na ka liang jumi kam kum ka party la ne ba mi don na ka sarkar kan khmi ya ka ta ba e pat ki wei ki jing ong jung ki ka bala da ya ka ILP ngimpat air ngidon segini kata kadeka kase juga government jadi habang yung don kami ka manifest ya ka mechanism kali sa kamram juga sarkar man ngi pension ni kepada HSPDP pimbe pension ngidon sa kaning ngidon sa katay na galeng jumi tidak ay panira ti habangi ong ngidawai ki ay baniyada ti hadu mata tangi ka ILP kalau sarkar ko ong em don sa kawen organi ka bakamba pedi ngila ne wanra ki ay ba cuma sarkar kan try kadai ban concern ya ke concern jungi in our manifesto we have only one sentence to speak out unless until mechanism has been put in place to protect the influx then there will be no discussion to bring railway line in Jingïada Hills or maybe in other parts of the Jingïada Hills. But first of all, we need the government put in place the mechanism to protect the influx to our state. That is the stand of the party.